Ini pai bat ngana Lucas kalenong kabakan nyau kadkot kapaningkong hado kabasaw. Ula angru ha kisenran kalong kabamla ya kajinjin tot ya kaban omwan kakcin kajong ublay kaladep ban keren syai hanu ukren ha kisenran kijong ujisu kamot yakane kajing mot kanong ban hakiriu perthai nama kiriu perthai kinam sotho haba pisidang ban syakri ublay teng nakabalang kiwan suntot ban penvet kipenvet nakabalang teng kiwan ban penvet na ying naksen teng ki lok ki jor kipenvet teng kidan hakiru kom ki ba pher tere ujisu hangni uyat hu yakane yano yakisenran ki jo ujisu kamot lada pilong shisha kita kisenran ki jo ujisu pimlong tang kita kristan ki basyu khot nganong nya pi lada pimlong tang ki kristan ki basyu khot pin yo yakane ka jingmot ba oh bleng dala syakri yo blay nando ka mensim kin don bet kini kinong penvet kinong pentot la sigi bhayen kina oh mete mentala le pastor oh mete menta me labot ikut ka mommy lene ikong oh ikong ilabot ya mommy te hanrai phi benong ni klebot ya mommy ngi bot ya ujisu i mommy shu pen i kalenti ni ru ni shu ya na kata kalenti kumba menta dan menu opang kidan ki priyo ki bong oh le sim lawai no na utau doktor te philet tika no tam yo utau doktor uba kenjam sim habanga ngai lam ya phi ba phin chakri utau doktor uba kenjam sim ubolong blai kamu dom deh bapi buat yang bapi buat yang ujisu. Te kijing penvet kijing pentot kinwan bet hakajing ya lenti ke jongi ke baman lakasni habangi la syakri bah. Henry tang kita ki bade ki senran ki jong ujisu kamu ki kristan ki bashisha ki snotho bat kim thot ki syakri bet ken yo blai. Henry dan pat ki la jiseng para bayawan jiseng ru ki ya bishni bat kim tre shu ban la jiseng kamu ba kadonte ka jingjing thot. Tegi bat thot pat kim tre shu ken man la jiseng. Te henry kam day yengi bangi long komta lada ublay ulabu yang abangan penyai hakani ke ministry ada pisham hanga pilak ban let no syakwe pat namar umdon ministry tang hang ni umdon jinga seng tang hang ni don shibon ki jinga seng hadrel da pi tho ya kita ki barra e kakcing ke jong ublay ki ba ai kubor man la ka si utrai kim don ke jing penvet kim don ke jing pentot ye pi lada para ba ya syakri lang ki pentot pi wanam pet kita wan bay chakri bay na marada kim dan kita ginong pentot ngan ong yepi kum no ti on tip ba pilong ba klan ha ka ba kinjam sim ba pin job ye kita jing pentot na mar klan ka jing pentot judan uwei ru uban kiu kerdan ha ka ba kinjam sim hab dan bet kinong penvet teng image of pi in penvet yepi ba pin chakri ublay teng ulok teng kalok teng ibahayeng ibahasan kabur hab dan bet kinong penvet teng kasamla kong oh pite sudah jiseng be dan por bawan kenduk yang dan por be le sangkai ya le sangkai no sha sora ha kasi utrai ya le no sha po lek ya le no sha ne rupa ha kasi utrai lada ong hab le jiseng oh pite ba stang sudah jiseng be le yu hi lawan step ya kan ye le no janmir ya le sangkai no han rekam dei kumta kita ri gidi jing penvet kijing pentot kidan kijing pentot ki bateng teng mubreu pala dia ublay re namar kajing pentot jong kabreu lane ki bahaye ki pejak no te nong pi kordet ye kita ki ba pentot ka tin jong blay ko ong kordet namar kata to ngi na blong ki ba pentot ba ngi na blong ru ki ba thot namar pala pen dam menu namar pala ben menu tre shu ban je syakri pila ban thot ye tu i breu le senenta ngadi ka breu bas niu bha nang ne ngakren blay bah tang ba shabat pat ngari ke bruk basniu pila banang banji seng shu hang ne namar banga ngapan thot ye pi te han rai phim nei pat ken ban shong hayeng pila banji kno ga ji seng pila ban le hang ta tang pa la da ngapan nga hikai ke badai la pen thot mano wat nam pep wan bai chakri bai uble un ken tiu pi ha ya ka babiang men han ra daw lida uba uble la jet la ki pen thot ta kata pila kai manam wan shu te han rai la pen thot mano ngan ong ye pi waju thot bat barabor waju long mau jing thot you know bon ha dei beki ong dak donor ke basya ni phite long kum pastor ya ro yutra la da ong dak donor basya dan bagi bakren arsap oh mentah tela long no yalap mo oh la long pastor oh tak no la misner la her sebenang ba kum ta ter kerendat kegemut kamlong ken ke badai kemut ni pentot ni pen peja dan i bal adwai oh badwai balik bahok ba kum ta la yalap oh balik no yalap oh balik kum ta ngim judai ban lek kum ta
Darwai dah chat kemen oh kia chat oh berwai try ro kumta. Kamu kita kini ki benok penvet nganong ye pi la da don ki nok penvet ki nok penthot. Nyane tho ye pi ka jingtem kan wan ya kita ki ba penthot ya kita ki ba penvet. Namar kata wat ai bangin long kita ki ba penvet ba wat ai bangin long kita ki ba penthot. Ka ong kum nak chen jong blai kala kham bahaya u. Lada onte kala kham baha ya u lada onte da mau telian uba kraw ha kerendang jong u but on bread ya u ha keduriau kamut kuno kamut kala kham ha ya u lada onte da mau telian uba kraw ha u rendang jong u but on bread ya u ha duriau kidan ki ben cepret ki ong ba namar pa kajing pengam kedai kajing kela ka bamut tela dangi su ong bam taru om le le ba ka kham ha yu ban pengam no kamut ba un kela ka bamut hanre kajing mut jong kani kam daira namar judan re balet pengam ha po duriau le pengam ha duriau terlayak sendar te hanre kani ketin kadai be kala kham ha yu bun yap no nang kham ha ba u yap te bun nam penthut re u we u breu u ban im sha ka hima ka jong u ble amen ka khambayo uta ubriu bon yap no namar balai namar ba ubishni ban em ka wai ka ban sim te ba pen thot te tak mala bha ba ban yap no ku muta ubriu ban ya ka ba pen thot namar kata ka tin jo ublai ka ma ham teng ya ki briu ki ba pen wet ka ma ham teng ya ki briu ki ba pen thot ya ka ji shakri blai ba om tai ki no pen wet ngre ki ba thot ru ublai sngot na namar ba kordet ikita ki ba phaidien ru kilatip ya kasnam ka jong jisu kilatip ya ka jingkur khu ka jong jisu taru kidang phaidien taru kidang nyoben ya kasnam ka jong jisu tang badan ba penvet ru mtre sho ban chakri yo blai hanrei balei ba kini ki breu gi thot ki wet namar ba kim pat in hok te kim pat in hok namar ladala in hok yo blai wat ka jing yap ru kam la te ban khang ye ki ban i yo na mata ka do pi inem si samla ha bala yit pala la khang na yina sem kem salia ban pen yap no yala de hare ka tu ka jing yit ka ban poi shu du jo kata ka jing yit yo blai lei ka ban poi shu beneng ka ka jing yap ru kam la ban pen yak klat te balai te tang badan ba pen wet manu manu tre shu ban chakri yo blai ka to ka pen i bam pat ngam jeliu ha kata ka jing yit ka jo blai te mat ya pen thot se manu manu am lei ki to ki nang pen thot kin yo a hi ya ka bai nong ublai un sa ai ka bai nong gitu ginang penthot shudwai na kam ta ka jongki la ong kum no ka ting ka jong blai ka ong kala kham ha ya u la da onte da u mau telian u ba kraw ha ka rendang jong u bat on bread yu u sha ka duriau ya ka ba un penthot ya wei na kini gi beren to ya sumar ya la de la da u parlok chome u lepop ya me to sneng ya u bat la da u kala ka ba moto men map yu lesen dan nap ding jong pi long ki breu ki bom la shu ban map you know te pi hap ban map compare ki la le ka pop ka ba kraw sa kat no ha ka jing em ka jong pi han rei pi hap ban map pi hap ban sneng ba kin kla ka ba mod na ma ka tin ka jong ublai ka ong kum no la da ule pop ya me nyau sien chi sngiru ban nyau sien chi sngiru u pai shme da ka ba ong a kla ka ba mon men ma bi u la ga dan mano ki beles ni yu pi han re ki ong map no ya nga la pen sngo si ye pi ha ban map na mar ka jing ka jong ublai ka ong nyau sien ka kum no nyau sien chi sngi ru ban nyau sien chi sngi ru u pai chme da ka ba ong a kla ka ba mon ha map ka mo ha do saus pa khan dai po sien ha ka chi sngi wei ki nu bala ba le pop ha do ka ta ada ubriu uklan pala ban lepop rungam tharai bun la ban lepop hadu saus pa khan bai phot ni ka pop ha ka kis ni la hi umla ka ba ubli wa ka jing map ka ba krau ba ha ka ba ubli ru yang ni umap ban ni ru ni ha ban map kum ta ma ting ting ni duai ho bleng ni pan map iki pop ki jong ni tang ba iki wei pat nim la ban map te han ni hat be ban map iki priu compare ka pop ayu ki le yang ni compare ki kran ni kum no ni hat bet ban map iki na ma lada ni map ublay una map igi ngaru ngala map ye itu ibreu iba klam tip ye ka jing shisha
kaba sedang ru imtip kaba kut ru imtip isu ang yang bangala lolot sbai isu ang yang bangala syakri arkan rat mentam dan por syu ikatin jong blay Henry ba pinda yo I dala ka jong kakmat pinda sngot ho mentaru nga ai ngu yo blay na mamadu ban si thot ding hi nga kwa palat an ai ka jing ka jong blay Henry ka jing kap nya ka bom ilong mentaru empat ilong hi Henry ngalle la ka le namar pa ki don pat ki balak kwa palat ka jing ka jong blay ngani tho I pi hapden ka jing kap nya tang si sien rugi klampat pep ya ka jing ai ka jing ka jong blay hakapor ke badang syu sedang kerki ya kani ke umpniang kei ke bangile ngila syu pelong no tang ka jing seng duwai namar dan por syu taman pen krek ku boru Henry ngadong ye pi ka jing ka jong blay ko ang la pilale bahai wi berit kamot pilale bahai nga haba ki brio ki pang tadi ke jing pang hap nyu ka de ke wai ke jing pang haba ngi yo ban ai ki kini ke dawai ke ba blay hi ula ai kade ke jing ku ka ba krau dete baro si jing la syu ya bon kam hang ne hanai kani jing bon kam ru kalong kalat jong jing ku na mabalay lang baka di ko umpniang ikong katwan ki brio iya lap ya kaktian ke jong ublay ngam yo te ban ai hi kani ko umpniang man lakas ni ngala ai ti hi ikong kumba kren mga kumtahi ngapet ngayo iya la de ngai tenat ikong bayai umpniang kumba ong mga kumtuhi lo ang pisay puli bible pisay duwai wajurwai pertai lain nong si sni pihap ban puli ngayo i at no ngarap da ka jing kmen ba om dai shu ta manga ba yalap hanrei I kong ru iyo ban yalap eka gospel ka jong uplay ki pre ki wan hangne ni yo ban yalap dan hi ka to ka ni ngut la thai pala la king bayong bala bun brio ngi la shu ong pet na youtube hanrei kat bala ngi ong pet ni hi kai pet dan ba ka ni ko pnyang pan no kala nong ka jing ku Don way brio mana mi thok teng bapli da ban ya room la ban ya chu thia ha jing thia ham shu basa ki brio ga bai da wai na shin na dang shidang menta ula yo ban de ni ko pnya ula la basa jak po ya la de lang ba ni ko pnya don ki bom don chu ulok jong ki ban basa ki khon lang ba ni ko pnya la yo ban basa khon mat uble u yo ban pendep ru ya ka jing thmu ka joku ba ondan kata ka yin jing duai hang ne hapori khasi jong ngi na mar ki la pon ki ba duai ye kane tidak ka khmat ka jong ang pat yu I te le se yo la don ru kata ka yin jing duai ka badan ki nong duai na don riu ba jim step hadu han riu ba jim step hanai menta uble un penur long nang ba ka ni ka pnyang ha ka kerteng ka jong jisu kan urlong tang shudap ka yin ka ba ngala thau khnang ba ki bre gruan charging it dan kam ban siu doru kiba kwa ban ai jing ai ngo kin ai kibam kwa ru lele na mardon kibala e noi ka kam ka jam class dang shakri u pra ki kwa sha jing etang ka pisar kim dan kila everyone sha jing et hang ne khlam da siu kiba don kin siu ba ka to ka pisaru onda kami kan let be cha ka kam jong play ngan sei ki nong duai ngan sei ki brio kiba ni lap ya ka gospel ngan ai ka tulap ka babiang namar ki brio kiba shakri ya ka perthai ki dang yo ka tulap ka biang ka notam ki ba syakri utrai ki ban yo ka tulap ka biang bakin nam tre arkam lai kam bakin tre betang ka wai kam namar la dang ai ka tulap ka beren ki hak dang kwa asa ka wai la dang ai ka tulap ka biang wai u play lang ba jong ngam dei ba ai manga kamu play la penan kam yang nga lang ba ka ni ko pniang bat ketu ka pisa ka bami nang tu nak ka ya la dei nga shim khandiat ka bon nga asha kam jong play nga yo ban siu bai nong yeki nong duai yeki bible man man sei shibon kalong ka jing ku ki pre ki bom dan kam dan jam ki yo kam mentang ne men shua ngam yo ban ai kam mentang ala yo kala ban ai kam ki ba bon ki ba shimi ki ko pnyang ki yo kam kat no kalong ka jing ku hanrei klem kali klem pertho shu ang balalot sbai ba kum ne ba kum tai to bleun ma be phi na ba phemtet e ka jing shisha a ba phinda yo I dala ka jong ka khman penda tip ka no ngi tre shitam ngi thia hado sau shiteng mustap mbiang sho ka thia ka tem namar bangi chakri ki brio namar ba ngi sin ai taru hapor badang sedang lebon bangi shu pha thali na ba bangi mla ban penbiang ka ye tang ban rung rom la cho men shua dawan ki brio ai slipper ba hayeng ki phang na ka wei shabar ki phang na ka wei yo jabo ka yeng menta ka yeng lalong kum kasam sniang taru da ka jing kemen ngim dan jing le ran ai eru e bangi chakri hak ye ki brio jika seng rugi pelong bet ni lap bet hanrei bapin kedau keti bapin ong balalolot sbai palat dan por shu blay
te kamlong ken kabate kali shwaken kini kan kibai dan lang kito kibuan nan sau tarik kito kinlong kinong saki namar ba hakata kajinya pun breu ki lating yom yo sho ki la ya lembok mi thui thao sho la hap khang ya kayeng kila rung nado nate pojaka ba ai da wai shado shi jai kila yo ban rung bat kila yo I ka jing tre shi tam jongi hadu kan no ki yo I manang perkate hadu kan no kan ngan yo ban ai da study biang pani ka yeng kat kan ni ka jing rum ram mi thui thao sho hari ai ngo yu play bang yo try yang babes ila ai jakaya nga layo ban shnala ka jong kayeng ban sheda wai tila kham surkom taru dang kham ngia hi hanre ai ngo yu play un sa ai ka yeng un sa ai ka jaka sha jinget ban nadong shedong bat baro kan long ka babet ka babiang te namar kata un kur khui phi baro kham tami gitu ki baju up ya ka tin ka jong ublay lang bajonga un dok kur khui phi mata ka si phi yo bang ka tin ka jong ublay banang ni shakmat phin yo ba hi hapadeng ka jing kurum kan ram in le ba hi ya ka video nak mata jong phi namar ngila kham ja that mata bangala ong ba ko phniang la yo ba man la ka si nai phone renga let chmat pran let chi tu jaka ba pher phila yo te ngila kham yo kan kalat hanre bangan le extra ka video ru ngamla ka jing kham ngia ru mi thui thau hangne te hanre mentai ngila kham sok ngila kham yo thiak loi te namar kata uble yo ban kur khui ngilang baro te to ngina ai ngoi ka chen ka jong uble ablay